Kokpa jengau ubah beneng. Try jisu ngawan haki kejahat ki bakoi ke bakentang ke chongme. Kene kapor ko penlong yingi kumne ke bangilong. Ngida trang bat ngida sliang ika jingdon rekat chongme. Bat ika jingalam ga jong mensim koi chongme yingi hakane kapor ke bakenta. Singos ai ablay. Dan shine lam yingi. Lengba ki khmat bakan jablay ga jong me haga jing em jongi ni tip ilade bangi sngau thu ilade ni long tangki shekri nalade ngimlong nalade bangi long ki batli ki basuda kopa medan ke ketika badan por ban kener ban hirap ingene ke por ka bangin yo sngau ka bangin sha skor ika khobor bakalong ka ktin ki jong me kar khu yu pai lang chong me kar khu kilong kpa kilong kami kiba priang kiba snap ene khobor ke jome kene ki kenta long rengkat lambat ki ko try shimblay kene baro name ngapa ni kene kerteng jisu hallelujah yero it try para banget be kin men ki be ki khon besus pa joblay kaburam ka jingok ka banga ai syok belai ublai bangi syakri une ublai bangi uik nang kong yenga uba it shwa yenga uba it ning kong yepi uba it shwa yepi ngayeng ha pedeng jong pi kumni dega jing it ke jong try pilong kumni ke ba pilong dega jing it ke jong try ko i kon ke ba suspa ke jong belai I shublay kaburam. I lut shublay baro. Ka jingiro namar kadai ka jong try. Hallelujah. Kanai ka por ka bakordor ba. Kanai ka por. Kanai ka kabu ka bangiyo kumne ka bangilong. Ublay jingilong babha shisha. Uay gini ka lat. Uay gini ka lenti. Lang ba kanai ka por. Ka banginyo banyo snyaw. Ya ka banginyo banyo shashkor. Ika ketin ke bakhoy ke ketin ke em ka jo belai bakalang ka khubor ka jong try hagne ka por ke bakenta in yo sngau bat ngin shashkor ka khubor ni ka por ke bakenta ka bangan walam ha pedeng jong pi ban yo sam ha pedeng jong pi kilong pa kilong kami ki khon sam la ki hap ki baret wai poi baro kat ki ba pedeng ki ba shashkor ke ni kenta angai ublen kar khoi fi Ublay lorang kat lam nak jaka syong ka pina jaka ka ofidon. Ublay ni rap ika jing em ka jompi. Hak ni ka por ka kita. Ka kubor ka long syapang. Pai no syong try. Ko ki long kapa. Ko ki long kami. Ko ki khon samla ke hap ki baret. Uwai poi baro jong ni ka por ka ni ka kentang ki ba shak skor ki ba snap ni kubor ka jong try. Ka por shisha ka bagi ikalong. Kata ka jingwan jong try ke bala hajan. Bat kata ka jingrong no ru kalong ke bala hajan. Shishangi im ki sngi ke bakaddo. Kapor ke bakaddo. Kaya ke bakaddo. Menta kalong yang ayepi. Yang yu wei poi baro. Ngin yit yalade. Ngin pet yalade. Ngin bishar yalade. Ngin kali yalade. Ngina yid benia yalade. Ngina kali benia yalade. Ngina bishar benia yalade. Lada utrai in one. Usyam ne em yanga. Usyam ne em epi. Lada ka jingrong no kan jia. Hatungi syarong ne em. Hatungi long bala kloi ne em. Para bangai be. Lada ka jia ka jingrong no. Ladangi syaik no na ka jingrong no. Kaba ma ba. Kaba sngau ma ba. Bat kaba sngau trim ba. Ladangi syaik no na ka jingrong no. Kai kiban jia. Ika jing em ka jongfi. Ladangi myo ban rung happening. Ladangi myo ban
don hakata ka hima ko le pengkret ke bentaga jonga ne ke bentaga jongpi le dengim yo ban syong ha bening le dengim yo ban don hakata ka bening le dengim yo ban don hakata ka ribo tulai le pengkret ke bentaga jonga ka jongpi kam don jingmot ke bangilong Kristan de ki peu snap kam don jingmot nikit kam balang kam don jingmot mentang yong is ngau thu ikelanti ban poi she beneng itip ikelanti ban poi she beneng ladangim yo ban rung ha beneng ladangim poi ha beneng kam dan jimat ko para bagai bagai dei te kadau menta pai shoblai kemit shoblai beg shoblai pai shoblai kemit shoblai beg shoblai hagre ke por kebenta nama ruang ban ngalai syabening ban penkre pi jaka ngan sawan so ci sin pat ban shawi pi ban yalami pi shalai ying tila da wanu syam nem ye pi tila da wanu syam nem ye pi tila da wanu yo nem ye pi lada ka jia ga jrong no hato pi sharong nem pila kloi nem ban lek ban ya syam ban Pio ni man rung happening, pio ni man poi happening, pio ni man syong happening, pio ni man lekaman happening, pio ni man im happening. Pai syotrai. Kena ke kubor ni kabor ke bekenta. Kawan roh. Kemang liok ban sam happening jong pi kilong kepa kilong kemi ki kon sam la ki hap ki baren wai poi baro jong ke kabor ke bekenta. Syuangin poi ni ke kubor. Ngap ding singop hai pi. Dega jiet ke jong trai. Dekat jing ke jong Jisu, dekat jing ke jong belai. Ngap diang sengau pai pi, hagan ke pot ke bekenta. Ngai ku belai pi kilong kepa kilong kemi ki konsam la ki hap ki baren. Uwai puai ubasyak skor ubap diang ke kubor ke bekenta. Hage kerteng ke baem badan ke bor ke jong try jing long Jesus Christ. Dan ai ku belai ye pi, hagan ke bor ke bekenta. Tongin ya puai. Haga benta, ke bagini syak skor, ke bagini yo sengau. Ika ketien ke jong try bagalang ka kubor ke jong belai ki skor belai bu ingi ki skor bu try ai yang ai pi bangin pendan kami ki ban sya skor ya kane ka ketien ke ba khoj ka ketien ke ba em ka ketien ke ba dan bor ka long ro kata ke de ka jingbam ka ba kanjaman sem ka long ro ka pai temen yo wai po wai ubanget ya ka uba pediang ya ka ka Bible ka ang ubanget on pen em unon ubanget ya ka ketien jomblai unon ubam ko ngoi ka ketien ka jomblai unon ubam im kat kom ka ketien jomblai unon ubam le kat kom ka ketien ka jomblai kena ka Bible ka snijing bisar kan keren bat kan penram yuta abala penram dengan ka ketien ka jomblai dan bantah ka himau blai Apabila penram dengan ketien ke jomblai satang ban syak kentai kumustai syakading ke bam julian sengau syarkai tiki skor boblai bu yengi udan ka plan udan ka jing temu na menta ga jongi ka jing temu ka jomblai kalong babahan ka menta ga jing em jong ka jompi ka plan ka jomblai kalong ka jing bahan ka menta ga jing em ka jompi o ai tiki skor ka bagian yo sengau ika ketien jongo ka bagian yo sengau ika sur jongo ka bagian yo sengau ika sur ka bakan jablai leng bagi skor ka jongi ka bagian yo bam ka jing bam ka bakan jaman sim leng bagi skor ka jongi ka bagian yo bantai ka jing bam ka bakan jaman sim leng bagi yo sengau ka jongi nang ban syam ka lentiban poi shopping leng bagi yo sengau ka jongi ka dia ketien ka jomblai ka bakan ya pi ka bagian nang ban light im ka dujok ka bagian light ka dujok ka bagian light ka basneu ka bagian light ka thala ka bagian light ka lenti ka pop ka bagian light ka jiliam jong soitan ke bagian light nak baro ke lenti juga jingjak haringkat dah ke bagian yo sengau ai ngo yo belai u belai ai pi skor pi yo sengau ke ketien ke jong trai dengan dan menong fi pendan kam ikan ke skor bo trai ai fi ke jingmot trai ai ban sengau thu kum no pi de ban yai ye ke lenti ke jong trai ki khamat u belai bu ba pin yo i kumno ka keren kene kumno Jisu keren kumno belai keren ai piu tolik ban duai ban be ki bor ke jingdom ban be usoitan ban be ki mesim ke masyukor ban
beno ki ksoi hake kerteng ke jong trai ki banget ki yang hake kerteng ke jong jisu kadon ka bor hake kerteng jisu kadon ka jing palai hake kerteng jisu kadon ka jing penkhia hake kerteng jisu kadon ka jing penkhia kadon ka jing palai hake kerteng jisu kadon ka bor hake kerteng jisu ka kubor ni ka por ka bekentang ong pi kumne pai show try pai show try kanong rem ka banga penyen na ka ktien ka job lai la don bible hajan jong pi pila ban shi me ka bible ka jong pi ban puli lang bat nga ha ka por ka bekenta bakan dalong ka jingkar khu yi fi bakan dalong ka jingkar khu yi woi poi baro biyo singa wa sha skor ka ktien ka jong try namar ka ktien ka job lai uba pediang ye ka uba pediang ye ka ktien ka job lai kena ka ktien ka job lai ka da kar khu yi fi pi pediang ne ktien ka job lai pi sha skor ye ktien job lai pi ai je ka ne ktien job lai pi i je ne ka ktien job lai pi kongo ne ka ktien ka job lai pi em kat ko ma ktien job lai pi ai kat ko ma ktien job lai pi pun kongo ila de ha ka de ka jingkran ka de ka ktien ka job lai pi pun scam ka de ka jingat ka jong pi pun scam ka jingmot jong pi pun scam ka donut jong pi pun scam ka de ka man sim ka jong pi ha ka de ka jingkran ka de ka ktien ka job lai ba ne ktien ka job lai ka de yo ban de kar khu ye fi kan de kar khu ye fi namar ki ei boble ukuran ban long ka jingkar khu ye fi hallelujah ya roi try ki ei ki boble ukuran ki jingkran ka job lai kan da long jingkar khu ya kan da long ka jingkar khu ye fi hallelujah ya roi try ka benta na ka ktien job lai ka banga pning nong rim hane ka por ka bekanta ka dei kata ka long syapang bagi khamat ke job try itan shine syakita kiba im hok bat ko kiba yai hok bat ko pila ban puli naga sam lai pu sau lenong lai pu sau ka khot ka ba khat san ki kintin bagi kitien job lai shisha ba kilong kiba kordor haga gm jenga ka banga syam ka banga mat ka banga kandoro bat nga snau turu ka ktien ka job lai ka gm jenga ka banga syam ka banga mat ka banga snau tu kilong kidai ki ba kordor shisha snap kena kita khot ka ba angkum ni ki khmat utrai ki don sha ubahak bat ki skor jong u bela pli iga jingkang jongki ya ro try pi manjur nem bat ngane ktien jong try lala pi manjur bat ngane ktien jong lai ong lem bat nga amen try amen try ki khmat ki jong ublai ki don syakita ki bahok Bible kong syakita ki bahok ki kita ki bahok namar ngilong tang ki priu ngalong tang upriu pi long tang ki priu ngila ane man hok ngong ipi ki khmat ki jong lai ki don bat ki tan shine syakita ki ba im hok ba do belai ki ba yai hok ba do belai ki ba kongo hok yo belai ki ba im hok ba do belai ki ba yai hok ba do belai ki ba le hok dia ka mon ka jong belai ki ba syakri hok yo belai ki ba im hok haka jing shisha ka jong belai ki ba kun jing mot shisha ki ba bud hok yo jiso khmat ke jong belai kim ju clip ki don syakita ya ro try haba im hok ba do belai haba yai hok ba do belai haba pi syakri hok yo belai haba pi kongo hok yo belai shisha pila im ye ka bakat kom ka bau belai de kwa yepi kat kom ka jing kwa ka donut ka jo belai kat kom ka jing terang ba ka jing siang ka ka donut ka jo belai yepi pi de im hak hakata ya kalanti ke bakhet PM kalanti ke bakhet PM kalanti ke bakhem
Pitip ni. Kelanti ke bakem ke bakorok ke bakaram. Ke bawid ro. Badaptang di jipen. Kisyak ke batar. Kisyak ke batar. Kelanti ke bakem ke teu ke riklau. Hari kalau. Shibun ke jingat. Ke jing tengan ro. Pinlap. Pinlap ke jing bamya ro. Kari kalau. Apa dia ke jing leng apa dia ke jing pisah. Kelanti ke bakem. Henry. Kim im hak bat utrai. Ki khamat job lai ke don. Bat ke. Bat. Habaki kaang. Habaki yam. Habaki un. Habaki laniar hau try. Habaki tweet ki umat hau try. Habaki penrit ye lade. Habaki IT mat badman sim so try. Habaki yam hau try. Pitiap. Una ublay bangi syekri. Om day bekelot. Ubayot sengau. Upli ki skor. Ban yok sengau. Ke jing kaang. Ke jing lania. Ke jing khot kerpat. Kita ke im hak ban. Uyok sengau iki. Usyak skor iki. Kena ke por nga ong iki. Ko ke long kapa. Ko ke long kami. Ko ke khot sam. Uway bayok sengau ba syak skor kena ke kanta. Pai show try. Pej ila de la ka jong ka jing em jong pi. Pila pai em show try. Jisu la yo na mi ka jing em jong pi. Pila syekri hok na em yo jisu. Pila im hok na em baru jisu. Pila yai hok na em baru jisu. Pila kok ngok hok na em yo jisu. Pila pen sengau bahan em yo jisu. Pila im ne em. Kata ka jing em. Ye ka bakat kum. Ka jing kuak ka dok nut ka jong belai ka jing em ka jong pi. Pila im hok ne em kat kum ka jing kuak ka jong belai fi. Ngela im hok ne em kat kum ka jing kuak ka jong belai yangi. Lada PUE la di. Pat long kum ta. Pai shu trai. Lada pim pai. Kaya baca fitiap. Pulih dekat ke bakat rew. Ke bawang kum ni. Ka khmat utrai ka long persyak. Ya kita kiba les new. Ka khmat utrai ublai badan bor uba kraw bor uba halor uba khali hitam. Persyak. Udah yang persyak. Ya kita kiba les new. Kau kelong kepa kelong kemi ki kon samla ki hap ki baret uwai puai barok jong de kapor ke bekentang dan ban ong ifi. Lada pi menta. PUE la de pidang le pop. PUE la de pidang jingi ka pop. PUE la de pidang im ka thok ka sukor dang le ka bam hok. PUE la de pidang don ka pop auria pop sngau bha perthai. PUE la de pidang don ka khwan ka jing lot. Ka jing ich bai. Kajingnya syun, kajingnya nia, kajingnya bishni. Lada PUE la dia mentah kalong pidang don hak kata kejar jam suaitan. Lada PUE la dia mentah pidang jingi hak pop, pidang yotia hak pop. Pidang don hak pop kaim pop auria. Pitip ni. Ka khamat ke jong belai ya kita ki balik besni. Persyak. Ambo persyak ka jingem ka jong fi. Ambo persyak ke mensim ka jong fi. Ubitar persyak ia kata ke besniu. Kebadan haga jingem ka jong pi. Ubitar persyak ia kata ke pop ke besno haga donut ka jong pi ke sno haga jingmut jong pi ke besno haga jingem ka jong pi. Utrai ubitar ia kata ke pop ke badan hapi. Ia pi tu belai i. You belai no belai jong jong pi. Ia pi tu i. Ubitar. Sngau bitar. Baru persyak ia kata ke besniu. Kebadan negara GM jong fi. Kata ke pop kebadan negara GM jong fi. Bat kata ke jar jong suaitan. Ia kata baik persyak.
Telah lada piu ikan ke por ke bakan tapi don kom kata jingem. Pedang longkom kata jingem. U Jisu wan sini ke pertai ban khot ya pi ka jingkala ke bamut. Ba pin yo light na kata ka jing pet perman pet persyak belai. Pin light ka jing bitar ka jong Jisu. Pin light ka jing bitar ka jong belai. Jisu wan sini pertai kum no ang. Na gospel jong umat sios sau dekat bakat niau. To kelah ke bamut. Naba ka hima ki beneng ke belajan ban. Kelah ke bamut. Pediang ke hima jong belai. Nang ni pinyo pediang ye ka beneng. Nang ni pinyo ma ye ka beneng. Nang ni pin pediang ke ka hima ka jong belai. Nang ni pin syam ye ka hima ka jong trai. Nang ni pinyo ka jingem ka bam jikot. Nang ni pin pediang ka jing penem. Nang ni pin pediang. Nang ni nang nupa. Jisu ang kelak bangun. Pediang ke hima ka jong. Pin syam ye ka nang ni. Pin yo ma ye ka jing penem. Ka nang ni. Pai syau trai. Kapor sisya. Kalah hajan Kenang bagat ka jing babe ka nam lap ifi. Kenang bagat ka jing sngau si ka nam lap ifi ka jing sngau khuslai ba ka nam lap ifi. Pai syau trai kaloi. Ko kilong kapa ko kilong kami. Pai syau trai. Pai syau Jisu. Pai syau lai. Hau pi pai syau lai. Pai de ka jing em ka bakalak ba mon. Pai de ka jing em ka ban eno ai ka pop. Pai de ka jing em ban eno ki kam sngau ba bertai. Pai de ka jing em ka ba thau thamai. Pai de ka jing em ka ban thau thamai. Kup yo Jisu ka jing em jafi. Ai ka dur ba bru Jisu an i haga. Bodanu Chris long jing thau ba thamai. Ban long i la de. Bala thau thamai. Hau pi pai syau trai. Hau pi pai syau lai. Hau pi pai syau lai. Pitip o Jisu wan. Pitip baga jingrong nok kan dia. Pitip baga taga trais nong jung pi kalong ka beneng. Pitip baga taga beneng kalong ka hangta kalong ka jingem ka bam jukon. Ban poi hangta, ban yo hangta, ban syong hangta, ban poi ketika rikanan. Kepada apa kedut ka ngap kebok trai kulari ngai pi. Kebayak ban poi hangta. Dang kita kepada Kris. Dang kita keba ngai Jisu. Dang kita keba pai syau Jisu. Tengah ong ipi. Jingwan ba arsin trai kelahajan. Ke jingrong nok kelahajan. Kanam slap syau. Idon kisngi bakandu. Kapor ke bakandu. Gaya ke bakandu. Kisngi ke bakandu dap tang ke jing syidon. Dap tang ki jing syidon. Dap tang ki jing ek. Dap tang ki jing alek. Ke jing e ke babun kelaman krian. Ke bob sisya ke roy. Ke jing e para marjan ke bangi kelong ba. Om dan syu kum ke tu kapor mo man syuhan. Kalalek. Ke jing sngau lem ke jing tip lem. Ke bangi kelong ba. Om dan syu. Para bangai be ikon besuspa ke be jong belai. Kin man ke be ki jong out try Jesus Christ. Lada pi ke jing tuna jong pi. Lada pi ke jing bambiang ke jong pi. Pai syau try. Nadu menta. Shekri kampai Jisu. Ik kampai Jisu. Le ikamon Jisu. Le ikamon Jisu. Pengkrak ni lagi. Penbaik ni lagi. Bani syam baru try. Kan syau ke penyang makan jam sim jampi. Tu yai ap. Tu yai syarai. Dia kata kajian ke sim jam try. Bani kata kajian nak. Itip idan kasih makan tu. Dan kaya ke bakandu. Nam to bayai ne abad dekon. Munyo lanyam.
nhìn nhà khôn hạp đen cái chinh cái chinh lẹ cái chinh em cho mình nghe năm man thai nghe năm snow thai ban sẽ kêu try long cái mà climb how try bạn hãy cầm bor cái chinh climb cái chinh mình long cái mà climb how try im hawk bạn try dạy hawk bạn try chỉ kêu hawk yêu try có ngô hawk yêu try bên snow bahai Jesus im kata cái chinh em kat kom baga ka jikwa ka donut ka jong play ka jing em jong pi la da pi em kat kom ka jikwa ka donut ka jong try ka jing em ka jong pi u play the snow pa me u play the champ snow pa me ka ne ka khobor ka wan ra ni ka por ka ka ta ban sama pedeng jong pi pai jong try pai jong play pediang kalau ka jing ka khoi pi shua ka ban shop ko ban tuai ban ta jong pi ka snap ka shach kor jong ka por ka ka ta why try Jesus irap lem ni ke biok snyog ba syak skor kan ke kenta kar khui ke wan men sim khoi ta de ka bor ka ding ka jong me kar shan pen shai bor ke belai jong ha ke kerteng Jesus nga ID ni ka por ka kenta na me nga pa ni ke baro kerteng Jesus amen amen ublen kar khui fi pun kar khui marola